Kat baka jela Meghalaya kadon hapereng ke jinglek men Christmas bat baki pat baru kidang bun kam ha kathiet kapet Henry kawai nagi Seng shit Ñiam kabana ke jela Assam kadon ke Jingpyrshang ban wanra ke Jingpyrshang ke baka lapen penaru ban khot pakhang snong bat ke jingtip ke bala yoklum kalong baka thmuru ban penlong jelang pat ba ha uput usam jongkari khasi nak jingtip ke bala yok pediang lingba ka telong khubor laya thu bakani ka kenhun ka badon jing thmu ban le ekani kadai ka Seng shit Ñiam Hindu na Assam Henry nak jing bom yok jingbit na ki bor penyat district Kyrwoh district kumjo na Assam ka jing thmu jongki kala Pulom no Haswa kani hak arpulai trek unok pra arja arpusau ka New Tribe Integrated Territorial Organization hito hak jingmi ka jingberngiam pakhang ya ki surok sa Meghalaya kala pha penstat ya ka Shithi show Chief Secretary ka Assam untuk klar halor ka jingtmu ka Seng shit Ñiam ka bana Assam hak Shithi ka bala pha show Chief Secretary ka Sarkar Assam ya ka bala soido President uba Donbok Dakar ba Political Secretary uba Gary S. Merbo kilaong ka jingtmu ka Seng kandon ka jingta ka bajur bha ya ka shongsok shongsan jong ki jat ben riu ha ka than ka ba mi tang na ka kam kram mau jembun u President ka hito ula krawru baya ka ne la penshit da ka Seng shit Ñiam ka bana Assam ka ba lam khmat da ka kutumba suraksha parishad ba ka jingberngam jongki ban penlong ka jing pakhang ya ki surak haki National Highway ba penyaso ya ka Meghalaya ba Assam tang na ka kam kram mau jembun ka dei ka kam ka ba hap ne penbet hapo ki kendon tre kam jong ka dorbar snong ka dorbar ka ba shim ya ka benta ka ba kongsan bha ha ka jing penyat ya ki snong ki thau bat penbet ya ki jing ka ja hapreng ki pat nyotrap Hakate ka Shithi lapan sngoru halor ka dustor jongki khasi ka ba ka dorbar snong ka don ya ka bor ka ba halor halor ki niki kam bat ka dei ka dorbar snong ka ba lam khmat ha ka jingshim rai bat la benram ba ki kendon bala product ha ka instrument of accession IOA jongki khasi states ki pens khamsha ya ka hok jongka jat ben riu nyotrap halor ki khendau ki siap jongki bala ai pateng da ki longshwa manshwa Habakar pat jur bakum ka Sarkar ka di ban lei ka hito ka ong baka jing ai lat ya ka pakhang surok ka la ban mi ya ka jing kulmar kham tam habakhen ya ka jing don bon ki nong shong snong Hindu ki bam de ki riulom ha Shillong bat ka long ka badon kam ban yada ban penti kana ya ka jing sngan jong baro ki jat ban riu Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F Hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shet yaki balehi bana kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya